Kibor Pulit na crime scene unit but forensics team na Shillong le Hiar Shari Menyar ke Shnong ke na Thain Lendo Mo Edge West Castles District ban curep bat Tohkit benia alo ke Cingsak penyap Wei Nonghikai School bola tip kerteng kum box star seolang san pos nem kerta hapo ke Shnong mau klam nong pendeng nong stoin ke bola jah ke step jong khadar trek na wieng archa upsau ha ke te Shnong halor ke Jingïa ki Pulit ki layo ban kem no Wei brio bola tip kerteng kum piswel langren bonak Shnong ri Menyar bola subajur bo don keti ke kam bat kot kum kisaki lalap bo te Nonghikai School bola shaot da kawaj banep na Pdot jungu kat kum ki jingi thu ki nong Shnong long bah ban kong te Nonghikai School lalikai ka yeng ba piswel bat kamadian klami ki jingenia ka bla ne slam ba pleng jungki hadin ka jingi di Kyiad bat mar ka jing sawet ki te jingcha jing hala jungki ka lok uba piswel klami na yeng balik sa no sing kemi Henry kamadian ka por kumba shibuji em step le jingtep bo Nonghikai School la shaot rendang hadu bon dakhlat bari ka met jungu lalap na kawai ki chaka harul inti Kyiad ka bal thia lengketar ka bacengai tang ka makatuk anemitar na ka yeng chung te bo suba dong kti Hadian ketika Jingja, tu runar ulah pet nak bak nak ketika caka, nrai dek Jingsim kia kibor sensyar senong bagi pajba, layo ban kem no itu brio, bal IT si kibor Pulit. Ya kadau pati kena lalu ketika Jingja syak penyap, ompala ban tip satya, bal ki Pulit ru kidang le lak kam, ban wa dek Jingsi Shah, halor kan dek Jingja pasung syirkai. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya